Hagajing lekai DFB Pokal hapreng ka Preumben Munster Persia ya ka Bayern Munich. Haba pai shek ka jing lekai ka Bayern Munich kala job suk hadu sau lanot. Ya gini ki sau gol jong ka Bayern Munich layo ban tap dau kau promoting haga minit ka ba khandai. Ulai meru layo ban tap haga minit ka ba sau peu. Ukratsik layo ban tap haga minit ka ba sau peu san plus san. Bad utel layo ban tap haga minit ka ba pra penriu. Hagajing lekai EFL Cup hapreng ka Manchester United Persia ya ka Crystal Palace. Haba pai shak ne jing lekai ka Manchester United kalala ban Liem dan lai lanon. Ya gini gilai gol jong ka Manchester United layo ban tap lengba uga Nacho haga minit ka ba arp away. Uka Semero haga minit ka ba arp nyo. Badu Martial haga minit ka ba san peusan. Hagajing lekai UEFA Women Nation League kalak du jong ka World Cup ka Spain kalala ban Liem suk ya ka Switzerland da san lanot. Ka Netherlands kalala ban Liem ya ka England da ar la ka way haga ba ka Netherlands kalayo ban tap ya ka gol penjob haswa ban kut ka jing lekai kata haga minit ka ba khandai peu. Ka Germany kalala ban Liem suk ya ka Iceland da sau lanot. Ka France kalala ban Liem ya ka Austria dai way lanot. Bad ka Portugal kalala ban Liem ya ka Norway da lai la ar. Hagajing lekai La Liga ka Kenhon jong Ramos ka Sevilla Persia ka Almeria. Haba pai shak ne jing lekai ka Sevilla kalala ban Liem suk halaying Persia ka Almeria da san la ka way. Hagaway par ka jing lekai La Liga hapreng ka Mallorca Persia ka Barcelona. Haba pai shak ne jing lekai ka Mallorca kalala ban Ki jar nengkong tang ha ka minit ka ba pra lengba umurigi. Badai haga minit ka ba sau peway ka Barcelona kalayo ban tap ya gol penya khai lengba urapinha. Henry haswa ban kut ka kela step kata haga minit ka ba sau peu san plus lai lengba updon ka Mallorca kalayo ban tap ya gol pentam. Badai haga kela min kata haga minit ka ba nyau peu san ka Barcelona kalayo ban tap ya gol penya khai lengba Lopez. Bad hadu kut ka jing lekai baro artali kenhun kine da mar argul. Hagajing lekai Serie A hapreng ka Juventus Persia ka League. Haba pai shak ka jing lekai ka Juventus kalala ban Liem dai welanot. Bad ya ka shigol jong ka Juventus layo ban tap haga minit ka basan penyo lengba umilik. Bad dai lema ka jing job ka Juventus kala Kiew ka Kyrdan ka ba ar haga mi ya 10 point.